Haka kerteng upa, badu kun, badu mensim bakun. Kajing jong try jong Jesus Christ. Berkajing jong blay, lem berkajing slok jong mensim bakun. Kendon rengkan bat pi baro. Kohen men keprabi mentagasngi. Kebalang kaken mau kerpang, ya ujokem bat ka anna bakun. Kibalong kakmi badukpa jong kamaria testi. Bat hakurukom khen jongi ukun kasiru. Ujua kem bat kana kidai imei iye bat pa iye jong ujisu. Ujua kem bat kana ki rabor hakajing kermen kajing kemen how try da kajing iye kajing brom yau play bat iwe ya iwe pat. Kamaria testiru kalayo yakane kabor pakajing kershan nala ijong imei pa hak bak laong hooi yakamon kajong ublay. Upabukhuy upo Francis manhen bagadegas ngi ublay ulapan bena bankan mau kerpang ya kimei iye kipa iye kajongi. Badmenta sasisien ngidway biang nagbenta laki jong kimi iye kipa iye kibadan haki ingisam kajongi lane haki way kwe kijaka namar haki jing im kajongki kilano senyang haki bun kibenta ban pensan perangba ya laki kun kikti yang iwe piwe ngidway ru balangba kajing sailam jong ujua khembat ka anna bakhuy ngi way piwe ngin yane hakajinge ngin yai shakri yau blay da kajing iye kajing buram iwe ya iwe pan ngai kublay ka sneak ha basuk bakman bat badap jingker khu jong blay ya u brother Jokim Nongklau ya ik Makrisha Kriam Ethan Alan Maulong Maria Mercy Nangrum Albert Francis Mauri Arabella Penkmenlang Pishan Pru. Bat hakaju kapor ngidway bau blay nang tesay kerhai kijing kerku kerdo halor jongki. Bagnang san nang rangba hakajing ko jingkia hakajing tip briu tip blay. Rengkat imei pa kinmen kipara kibahing sambaro. Ngidway kerpangru nagbenta iboni Andrew Kharkongor Evangelica Shabong Cecilia, Penjanai Dhar, Crisilda Nongbet, Alicia Swear, Romeo Swear, Evangeline Boam, bakin laban yo ikrisalt jong ka kelas 10, kababha bakin pas pah exam ko jongki, ya Esmel Moda Lengdo Nonglaj, badia baro kemudian kamlam ke jing duwai ke jongi, bau blay ha ke jing iye ke jing snai ke jong u. Un kerku kerdo ya kiba pang bekstom bikin yono ekijing koi jing kia kiba kam kloy bad ya kiba koi bekia unda unri un sumar sukharingi man lagasngi ngidwai ro nak benta ki mensim kiba blela khona shilade kerpange ya ia sabela e rapthap bat diang hun mukhem bau blay un aino haki ya ka jing jathai ka bom jukon ni penbet penbiang yalade ban priang ikene ke jingker khu nau blay dak basasisien ni panma yala ki jong ki pom ngapla how blay beren bor baro berhapi ko hanmen ko para bangala le pop sibune dak jing perkhat badik tien dak kam badik jing leklet dak jing le palat jonga dak jing le palat jonga dak jinglai palat bakrau jonga namar kata ngaker pat ika maria bakhuy kabaya sa ka thai suti yaki angel bakru khuy badia phi ko hanmen ko para bandwai nagabanta jonga how try ublay jongi ublay beren bor baro unis nei yangi badan dalam map yaki pop jongi uni alam yangi shigajing em bom jokon ko try to is nei Ko Kristo isnei, ko try to isnei. Tong ni duai. Ko blay ko nong da jong ki bakkarman hami.
uba klem me amdan ka baskem amdan ka bakhui to the kar hai ki jing sne jong me halor jongi namar lem bat me kumunang sanshar ba unang yalam jongi ngin nang ban penan kam ki babha kimba duno bakum tawat mentahi ngin nang ban bat skem ki ki bane shi junam langba ki jing sailem jong ujwa khemat ka anna tukar khu kardo ablay second ran ki me ki pa ki jongi bla san ki bla rangba ki bla no snyang ha ka jing em ka jongi bat ha ka jing kesem ka jongi bakum juru ablay second ran tukar khu kardo yakini ki khun ki ti blan ra ki jing thmu ba fer ha ka duan ka dupat ka jongme barak he ka sngi kha to nangda nangri na suma sukher begin san kerang ba kaman ba khui ki jongme ba pang ki bistam ban loy ban law jing pang jing stam baro begin yo ki jing koy jing khiak ba kham kloy ba koy ba khia ba mendang da nangri na suma sukher ban ni don brabor ha ka jing koy jing khia ha ka met ba kamen siem bari ki men siem kmala khona shalade to aina haki ki jing suk nang ka bom chukon daw try jing Jesus Christ khun jung me uba em bat sin sharang kat bat me ha ka jing along ka we jung men siem bu khuin we blay junam la junam